Menta kasngi ka khatphra tarik uyayong arhajar arphawar nakaliang ka boundary committee jong ka district council kalakhot ika jingelang bat kinong sensar hima jong ki santli ki hima ki bakanthup ka hima melim hima nongspung hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam banyakran halor karai jong ka sarkar hakabaidei baka jingpenbei yuput usam hapdeng ka jilla Assam ban Meghalaya. Nakaliang uba jambor war UEM in charge ilaka ka KHEDC uloong ba ka jinga soy ka jinga menjur lang ban penbeit yuput usam ka dei ka balak ta bha yakini ki hima ha ka ba menta ka sngi kilalum ya ka jinga lang banyo banyakran halor ka ne ka benta ulaya thuru bakarai ban jam shakhmat ya ka ne ka benta on sashim ha ka jinga lang ka ban salong ha ka arpun riu tarik uyayong arhajar arpuar naga benta banyak hun banyo biang yaki jaka ke balasya penhap syaka Assam. Boundary Committee jongka District Council ngila khot ya ka meeting ka ba kerki adin ba ngila yu ikum tu ya ka jing yasoi jongka state government ke level jongki chief minister jongka jela Assam Meghalaya atau bidai bat ban penbeit ya uput usam ya ki hindriu tuli ki jaka ya ke jeput hakene ka phase 1 ka bementa kene ke jinga soy ya yu kala wanra shipun ya ke jing persha bat ya ke jing bomhun khamtam na ki trai jaka ki trai muluk ka bangi ong bagi tekilan owners nadu ki simat ki sinong ki raj ki it ki hima ki jongi khamtam na ki santli ki hima ka hima mlem ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam leadership ka ba ka jingi penbeit yu pun usam ka ne ka fiswan ka pementa kala kata shibun yaki ni jaka ki sinong ki area jong ki ni ki santli ki hima te ka jing khot ka jungi ya ne ka boundary committee ka ni sngi long bangin ya pleu jungbat bangin ya ai jungbat ha ka be dei kumno ngin le na ka banta ka ne ka jing shakta ya ka ne ka jing penbeit put ka baladat ban yesoi ya ka MOU ontang ka MOU ndrei ka agreement dan akamat jong ka Ministry of Home Affairs jongka Government of India akamat jong Home Minister de nakaliang jongi ni suku bakane ke dekam ke bakia ke dena kata kadau discuss council ba bat karai ke bakhdu ke bangisim menta kalong ba ngila difarno ya kene ngila rakno ya kene syaka arpun ritrik haka bangin sa aisundon ya ka final decision kunungin ya nang ni sakmat nakabenta ba ngin yekran bat daka bangi kerman ba unla ban pendek bat ban ngin yekhonru bangin la ban penpai pat ya kita ki jaka ki bala penhap syaka Assam baleng ong kumta namar ba ka jingya soy ka ne ka MOU ka hakane ka phase 1 ka pementa yung new boundary ka klemnya dei kat kum ke ka report jong ka council ka bangila pha syaka state government bat ka klemnya dei ru kat kum ka report jong ki Artlik Regional Committee jong ka west sector bat ka riboy sector dei na kata kadau baka sawanra akan ka gerun geram ka sawanra akan ka jing bomhun apdang ki patba jong kini ki hima bat kum juru ya ki patba jong ka jella ka jong jong ka district council nakaliang jong ki hima nakaliang jong ki snong jong ki tu ki badana bodar bat kum juru wat ki sanghalang ki jong ngila ya don ki regional committee hakaba ngi ya perkhat ngi ya perkre nakabenta ki boundary tetai na kata kadang la ong nudu mene ka report jong ki regional committee ka claim ya tali bat katai ka MOU ka baki sai tetai na kata kadau baka pelong yang ke district council bangin haban simkia margi di custodian jong ki neki hima jungi itu na council rai long ya kata ka song ha ka state kurma ten rai na kalyang jungi kumba ngila stan do ka basdan
ba uput usam jong ka ngi ka district council hi unlong thik kat kum uput usam jong ka jong ki hima ki jong te dei na ta ka daw habang ni pen kre ya ka report ka jong ni sha ka jila me ko ya sa ka sarkar jila kalong be kat kum ka ki dokumen ki duler ki basai ya ka jinglong try jong ki hima yu boundary ya ki jaka ya ki puta bat ba kedai kata ka bangi ni pha ya ka report sa ka sarkar jila tenrei ha kan ni ka jing so ya ka MOU bat kum bangong ban suban biang ki klan kan thop yang ki badai ki try jaka try puta nadu ki snong ki hima ki bat ka district council Dada pila wan ra karur ka jungi ke district council ka kan dei ha ka jungi penpet lang rengkat ba ki hima namar ki hima ki dei ki lanonas ka bala benlong ki private la benlong ka snong la benlong ka right la benlong jong ka hima ke ka dei kemat ka song kat kum ka jungi penpet lang jungi ka council kum ka custodian rengkat ba ki hima kum no bangin ya sakman namar ya ka hok ka jungi kamkut tanghaka sarkar la kalong sarkar jila ni kisah pedang ngidang don pada deki we pat ki option ki bagi apa ni Uspa ungli wa jam